Haga jingla banyu iye ki khubor ki bau Shillong Mail la persang mansai madan ki brio ki baju hikai ya ki wei bakim dei bantu namar la le kumta kin syakem kala pelong ki patba menta ban ai ka jingi trelang bikin sei yala ki jong ki mobile pat ban ring pat ban shandor habadon ki bapen ken an danga kani ka tayo ngidang shidap an peni patba ya ki kam ki baki pulit ki bayang ban pahara hasurok ba ki le ka baki krong Pisa ni ki Trok kit marbam ki bak pinpoi mar Shillong ling ba ka surok ba National Highway 6 terter na Shillong bypass pat ban ya na morung keneng banwan cha Shillong ka jingbut dien jong ani ka channel ka dei na mar ki patba ki chupin sngowi ka jingkiu dor ki marbam hayo omba ka dei ka jingpe khmat ya kita ki ba phong uniform nek ka jingdon binta ki brio ka an badru ban pintep ba ya kita ki kamla le ha baburi enrei ha ka surok ba ka baki kali ki le ki wan badon ru hateng ba ka pinbiru ya ka jingdeng kali hagi surok ba kabelong persya ya ka clause 21G jong state support agreement jong project highway kabla sai pedang ka sarkar Meghalaya bar ka Ministry of Road Transport and Highway jong ka sarkar India hagi jingai jing kershan jong ki patba bar ka jinglong kloy jong ki ban ring video lala ban yo iki video ki bapin i Kumno ki Pulit ki shem Pisa na kinong nya Trok pakadon ru ka video Kumno ba kinong nya Trok ki hab ban hiar na Trok bad ban lej ai Pisa shaka kali ka bapin kam de ki Pulit kawai na ki video ka ba da shai ka dei ka bla ban yu i ba wei Pulit u badon ka uniform u dang shim Pisa ka bala shupin kham na kawai ka Trok ha sting bypass bad ban yu i ru ya ka gypsy Pulit ka bayang senda ka badon yu number ML 022875 ka bala ban yu i badon wei pat u bathia ha ka te gypsy hendrei ka video menola ring kini ki ru pat ba ki klem pentem sakwe ka video ka badang shidap ring ka dei ka bahalat umroi ka surok ka banno sha umroi bad ka bapin ishai Kumno kinong nya Trok ki hab ban yang shua halat bad ban hiar na ka Trok ban di ai ka Pisa pat chaki brio ki badan ha ka uniform ki ba shong ka bolero basaw ka bayang ha krum ka jingkeng flyover dangshan na kajing yo banyakran bikinong nya Trok kilai thu kini ki Pulit ki baju shong ki te ki jaka ki ju pinyang ki Trok barban pan khajana na ki hakador kawasan pho shispa bad hado arspa tingka balada kim ai ya ka te ka khajana ki ju berngam ban sho bandat bad ki ju berngam ru ban kini ki kot kisla pat pengat haki kendon an kilai thu ru pakadon ka jingdo nong ki kum kinong nya namar naga shibenta ka bade ban yo bai bam halinti kila do no namar kilhab ban aino shiki Pulit kum ka khajana habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.